Kumshi benta ban snok tilang ha kajira khi ka sngi kilong kmi na ka International Women's Day ka kanhon kilong kmi ki kjat sngi jikerman CLF bakdug ru ya ki VO baper baha hamardan nongba benta sngi kala shimi ka sin jam ban rakhi ka sngi kilong kmi ha ka jingelang kabla chongkun kabla long ha umran nyang bernai Hakatai ka sngi ka kong Magdalene S. Maulong MDC kum sning kalashim benta kum ka kong san hakajinga dan lang ka kong Violet Maulong President ki kichat sngi jingkermen. Utam Zilian Tongjen District Mission Manager ka Nabat ba S. Kharbani rangba shnong ki long kumie na ki Village Organization baper lembat kinong tray jong ka sning CNRD block. Lapan po pan peng ru yakatai ka sngi Daka jing rai bat kijing shat kisket balashi menta di kilong kumi kum kijing le ekmen ya kate kesngi bakal pang jong kilong kumi. Adika shihajar sngi kilong badan kang hado kata-kata. Namang kali iyu day ha ini ibenta ibangi kum kami ide ilenti ibajinga bajalan la bagong ide ilenti ibajrong ibang kami bat ikut ya denti lang. Hakadik shihajar sngi ki ek badan kam bha kalong bapi kikli haba pilas dang ban armet kalong badan kam hado kata-kata bapi mi ki hospital ki jongpi di hospital lane ki sub center lane ki dispensary ki badan hajan jo ki shlong ki jongpi pilet khnang bapi nyo ya ka jingera na po hospital take for example lane ka duksa kalong bapi tip ya ka jingkhia ka jong jong tip ya ka BP ke jong jong ba pinyo to ke immunization kita ki lightly ki bapi don kam ha ban tip ha bapi las dang amen ka ba ko wei ro badan kam kalong bapi bam ki jing bam ki bapha ki jing bam ki long ki badan kam na ka benta ka met ke jong pi bat na ka benta iklong ki jong pi bat ko wei ro ka badan kam kalong ba ha itu report ha por ba met de prepare ya le biru kata ka bot preparedness dan aku no ban prepare la di ban thai kilong jong pi kata ko di ka hok ka jong pi kata ko long badan kam ha na ka benta ka jikem ka jong pi naman ko makalo ong mene ka long ha mer ha ba ki jiya ma ha ka por ko thai kilong jing na ka jing start rekum kilong kmi wat ai bingin ju sa ha ju hendingin wat ikta kilat kelenti la kilong ha kinu ki kam kum kata ka nong mi kwat ka jong pi ngakwa ban ye thu ye pi ha ki por ki baladep kumangi keren ya kata kalan bil kemboong ke jinglong try halor ke kendau ke siap ni ngau sarang benong yepi daki paus nem ki bangila ya lenti ya ke bangila ang lut na ke benta ke ni kalan bil ban pun urlong Henry ditat ke ni ke isi ya ke banganga don kum ta ke em ya ke ba ke kendau ke siap ke jinglong try ke jungi nila lapat ke ni ke kenti ke pementa ban register ki jaka hang tei hapo district council haki por ki beladap ki nong shong shnong ki julet ben register ye ki khandau ki siap ye ki jaka ki pata jong kiru hang tei po DC office Henry menta ba kan ka wat ba ka kenti ka ba menta nim shim la shong thai ha ka jing don jo kan ka isi ya ka bangila shim khia ko mangi smu thu ka jing long trai halor ka khandau ka siap ngila don kam shisha hadu kini ki sngi ki ba menta sngau sarong ha padeng kata ki e baro kum ka long kami ngila shim khia hadu kata ban pen long an halor kata ka jing long trai ka jongi ndai im shim la kot tang kata kum ka long kami ya ka ba ka nong mi khwat ka jong pi e bangi sngau thu sha ngi don kam ban kentiu ban ai ki ren san ru na ka banta ki long kami na ka banta ki tu ki baka mai mestep bam jam mi kit ya ka lingkor ka bakhya ban sngau thu sha kumno nam ta kalawai jong ki khun ki ti pat na kamenta kalawai ka pharnai bagi pateng ki berangwan ngimla banlen de shisha ka jingya lenti kum ki long kemi ki juong ka kamram ka jongi menshwa kalong tanga kita ki saw konro lani kita ki ying shetja kum ki long kemi ngi don pat kata ka jing ban khia ban kit yala ki khun ki ti ban tip la ki khiu shet ki khiu tiu ban ha ka ju ka por ka jing don jung ki long kemi ka ai bor am tam yang a Henry ya ka shnong ka thau ya ka em lang ka sa lang Henry wat ki riu rang ba ru abangi smoke thu shai abangi wan shkani ka sla per thai ni don kata contribution lani kata ka jinglong brio ko ban brio kami na singkai jung ki long kemi ke e ka jinglong ka jingman abangi pet ki sngi ki pamenta
ngiyoi pada shisha gidon ka mensim kung bangi terang ka mensim na kabentaban ay mensim ki VU ki SHG ay bikinung kot tang ki kentin henry ngidon kampat kum kita ki nomi kaman ban ay ka jingkershan ka barat ba tam ta jongpi ban pli ki lat ki lenti ban kumala keren mene ngidon kamru banya snok tilang bat ki bor jong ka sarkar bat ki tenat ki bapher namar ngismo thu ka koit ka khia ka long badon kam shikat de ha ka por bar ke juk ka bamenta